Namar kajing silur jongka parti VPP ban hikai upajba banginam dei suban ngop haki parti ki banang tang ban penbit hakapor election kata da kabasam da kapisa. Imadu prestun wat hapdeng kajing yero kabelong parsiru ilahab ban yero ya kajing hikai kababha jong kinong elam jong kaseng VPP. Kumbang ilatip hakabakaduhi lada kalong kumno ru lane ladangi ong kumno ru. Kababha te kababha, kababet te kababet, kabasisya te kabasisya. Bat ngide bantip ya ka nikaway. Kabor ban job ya ka election kamde hakabor jong kapisa. Ublay uyay don rengkat bat kibriu ki baju kut jingmut ban yayne hakilinti jong ka jing sisya jengu. Kata da ka bangi syanya bat ngipin bet ya kilinti ya jongi. Da ka bangi iet ban sumar ya ka hok jong ublay. Ngide ru bantip ba ublay ulong ka jing job. Wat ong baka politik kadi kabajaklia. Wat ong baka politik saka politik ngimla ban ya hok. Ka politik kadi ka way ka slam ka bangi hap ban ay ka jing sekri hok ya upay ba. Namar kadi ka slam ka bangi hap ban ay ka jing sekri ya ki parabriu. Ka jing le hok parabriu kadi ka bangi le hok hakmat jong ublay. Hooj omdon uweru ubahok omdon. Wat jus ngew hok yalade bato bat le ya ka hok. Kata kadai ka jingmut jongka. Wat jukuno ya kinong tebut baki kuwa ya ka pisa. Sange suwa nalade ban ay pisa hakapor election. Enda pila jopat satri hok klem jing nyew silyang khamat ya ki pajba. Lek bha ya ki kun swet. Kun rangli. Lek bha ya ki riu kun thei. Ya rap ya ki basyem jenjar syem lanot. Bat ya hikai ya upajba ha kelenti kabadei. Kane ka jing kren bat ka jing pensai kam sem lap theu ya ono uriu simet henry kade ka kam ram riu ka jungi ka ba ngihab ban ya hikai yai kentu hakabede bat ka long briu man briu ka jungi kata hakabede bat ka imlang ka salang ka jungi kublai sibun ya kata gini wa tambah kabangayoi mengatang lawi kabangayoi mengakalong ba kibabun kibalangi kipaiba kamtan ngakren ya kami ka silong paling isi. Kabakong sana kalong kani baki ong bangi kwa banyo ya kejingkela. Tekaway na kabang yo kejingkela nga yo manta kalong kabang nga appreciate ini magtebut. Kamtam ya ka silong parliamentary constituency kalong ba kinong tebut manta. Ngay tanap bawat kabay kali ya sahi. Kabay siya bay turut lagi ya sahi. Ban nga kwa ban appreciate ya gani ya BPP. Ban nga kermen scam baki way ki political party ro ki kren kumta. Ba konong tebot bay. Wat be ya kapisa. Nabala pikwa baju iya kejikla. Undot kam bagi kren sepang kapisa. Kren ji kejikla. Te pikwa kejikla te kababahar bosni watang ini apa? Kabalong kumno ke jingkela. Den lay niyo si siya teng hakapor election. Kumba ki pajba ki klem kenjing kensu. Ki klem perkatsu. Dengan kan ni kadai kabadon kam kabangaru ka message na kalian partian pipi ni appreciate. Ban nga kermen scam hegini ki election ki banwan. Pi ong ki election ng DC, ki election ng MLA, ko kinong tutput bi. Day ban long kumni. Day ban long kumni. Wat ya kasya si pelar ndai ban oman pan ki parti ni kandidat dai ban yasay namar bang yo ni kwa e kijingla aba pi kwa jikla kadi ban agreement scam ba kan ni kijikla kanum ong ban ne tang mentah kajingkla kalong man ka election kadai ban lok kum ni khnang ba ma ong yupi haka bakandu ni yo si shay kajing kodol jong ka election nakawe ka sunstem siya kawe pat ka sunstem kata kadeka jinyo jo nga ka jikala kabaa the expectation ka jong ki pajba kalong ba kamtam siya nang nongkondong ki ong ba ladingi penkela lagi jit no nakawe pat ka parti thamai kum ka parti BPP ka kam sarkar kan wat hinayin nga ngadway ban ngakit bok ki ruyang bakan lok kenang ba kito ki bapli ki badon honong kondok ki khon ki bapas BA ki bapas MA
ubak perstu numla ban ai menta katem ke pasan lek si akan dikejiklah yok wan wat hi ke surga naye ba pin yok kam pin yok jam dengan sobong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki pai ba ke jing kelah kam tam hanok kendong jungi ki ba keren da ke basai ba lada la ban penren ni kan BP lani ye kiwi politik parti badon hapok ke surga ka bangun ka kam surga kan wan be hi makah sia ki kun gikti jongi ki balang pasah de kata ka bang ngayu i ya ka wit ka ba mi ko melong ta ngau pi ngakit bok ke ruang bahkan long sisa ka nomor ba mangi ki badon ka surga yang rupi bon sen ngi jukre ka kam surga kam de ga masuk iju pensyaru agi platform berherok